Ka long kaei kaei kaba sngew lyngngoh bad kaba pynkyndit ïa kiba bun balang ban lap ïa ka karkhana pynmih umsoh kaba don ha kawei na ki shnong rit, kata ka dei ka shnong Ksehkohlong, West Khasi Hills District, kaba dei ruh ka shnong kaba don ïa ka pung Pamphyrnai kaba ki paidbah ki ju ïatip bha. Haba ïoh ban ïakren bad utei u rangbah uba dei u trai jong katei ka kam, u la ïathuh ba u la pyndep ïa ka jingtraining la slem bah. Hynrei namar ki jingeh kiba bun kiba ma u u la ïakynduh, kumta u la ïoh ban sdang pat ïa kane ka kam tad haduh u snem 2020, 2021, bad u la ïoh ban pynïaid ïew ha kylleng jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia. U la ïathuh ba ïa mynta um shym pat la buh ïa ki nongtrei namar ba ka kam ka dang biang tang lyngba ka jingïarap jong kiba ha ïing ha sem ruh. Haba ïoh ban jurip ïa katei ka jaka ba pynmih ïa katei ka umsoh, la lap bad la shem ba ka long ka jaka kaba khuid bad kaba suba, wat lada ka long tang kaba ma u u shu shna dara malu mala ruh. Hynrei utei u rangbah u la kyrpad rit ïa ka sorkar ban phai khmat lem sha kane ka kam jong u, tang lyngba i skhim iba rit ruh ban ïoh ban shna ïa ka ïing, khnang ban ïoh ban shna ïa kane ka umsoh hapoh ïing. Namar lada shu shet shabar teng teng ka pynthut ha ka por ba wan u slap ka lyer bad shibun ka jingeh haba khlem ka jaka kaba biang, u la ong. Katei ka umsoh kaba la pynmih utei u rangbah ka dei ka umsoh kaba u la shet na u sohiong. Kumta ka long kaba bang bad kaba sngem bha bad kaba ïarap ruh ïa kiba don ha ki jingtlot met, la ïathuh kiba ïoh ban mad ïa katei ka umsoh. Utei u rangbah u la pyntip ruh ba lada don kino kino kiba kwah ïa katei ka umsoh, kin sngewbha ban ïakynduh ïa u lane ban shu phone direct beit sha utei u rangbah, u la ong. Te mynta paralok ngi don hangne ka ïing ba ki shet une u soh, to ngin ïa peit mynta ba ki dang treikam ban shet une u soh. Te mynta ngin ïa kren bad ine i bah, i ba trei kane ka kam. To bah, phi lah ban ïathuh ka kyrteng jong phi bad ka shnong jong phi? Kyrteng jong nga dei Sengsian Kharenti. Wei? Sengsian Kharenti. Te ka shnong da ka Ksehkohlong, Pamphyrnai. Naduh mynno phi la sdang ïa kane ka kam ban shet ïa une u umsohiong? Naduh u snem 2020, 21. Sdang. Te nga i ba kane ka jaka shet phi shet beit kumne habar ne ka shet ha ïing kam long ne kumno? Ngim jaka ba ka ïing ruh ïing barit, shet ïing ban jaka, shet ha duwar. Te da sngewbha da long ba lah ba ai jaka, ai jaka ngi kynja pynmih, ngi kynja skim ei ban ïoh shet ïa u soh ha ka ïing na. Ngi shna, ngi ban shet haba ngi shu jynjar ngi la slap. Te la slap te ka la lut starting. Kam. Te nga ïarap pat ka kynja skim shna da ka ïing pat long. Suk ni. Te phi la ïoh training ne phi shu shet hi? Ïa kane ba treikam te training stationery. Te kiei kiei pat ki jait jingkhleh ha une u soh? Ym don jingkhleh ra tang shini. Shini, tang shini. Tang shini. Ki soh pat phi thied ne phi ïoh hi? Soh te mynta nang shi ar sien shet duh te nang kheit ïa jong la jong, te ynda la lut na jong la jong te ban seng ar thied. Nang ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Te une u umsoh pat haduh katno pat u long ban buh? Une u soh te ynda shet te haduh lai snem. Lai snem. Lai snem, saw snem duh. Ym don jingktah ei ei pat lada Lada ki dih ki briew lada haduh kata ba phin ih ba phin buh. Ym don jaka ra lada une u soh u ne ki briew kiba duna snam. Phin dih ïa kane ka umsoh ïong. Ka biang bha na. Kam ju don thut. Kam don kata ri briew. Ka shu phin da dih ïa kane ka shu kdang. Ka long tngen beit na. Te ki bilor ki ei pat phin ïoh na ei? Ne ki bilor te ngi shu order. Pat tam ne kine ki jingpap ruh ngi shu order. Te to tang ta khublei shibun ma bah.